Ka jingpen pau jong uba Aden Milar Basaimot ubadai u Presiden jong keseng Voice of the People's Party VP hapo ki social media kata langba ka status WhatsApp jong u ka ba labu mentagas ngi ka ba ulpen pau halor ke jinglong jingman ka sensyar kadar hapo gari kasi bat jantia bat kumjuru hapo ke jela Meghalaya hi barok kawai Mbat ka jinglong jingman hapo ka jaj banriu da ka ba ongkum ni kathama ka bajur ka ba ka UP kan hab banyakun kam dai tang bangin yo sensyar ya ke jela haus nam arajar arpipra Hanrei kadai khamtam banwan ra ya ka jin sneu thu ha ka jaj banriu khasi kumno ngi dai banlong bat nginla banlong ka weipat ka jaj banriu ka bakhlany bat ka barius pa harangkat ki jinglong ki babha kani kadai ke status ka balabu dauba Aden Milar Basaimot hapo ka WhatsApp status jong u ka ba ulpen pau halor ke jinglong jingman bat ka jing yo i jingai na ka benta ka jela bat kumjuru nak benta ka jing itali jong ka jaj mriu hi barok kawai